Ha ka por ba la pynlong ïa ka jingjurip ha Ïewduh, ka ophis jong u Syiem ka hima mylliem. Ba la ïalam da u Bah War Tynghah, uba dei u Myntri ba dei peit ïa ka khuid ka suba, ka la lap ïa ki ñiut ki ñiar ba bun ba la lum ha bun tylli ki dukan. Haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor hadien ba la dep jurip, u Myntri War Tynghah u la maham tyngeh ïa baroh ki trai dukan kiba dei ki Khasi bad kumjuh ruh ïa ki bym dei ki Khasi ba kin pynkhuid noh mardor ïa ki ñiut ki ñiar jong ki ba la shu lum thup hapoh ki dukan jong ki. La ai por ruh tang shi bnai ki trai dukan ban leh ïa kane, bad lada kim lah ban leh kumta, yn sa leh da kaba tyngeh ïa ki na ka ophis jong u Syiem Mylliem. U Myntri la pynpaw ïa ka jingsngewkhia jingmut jong u halor ka jingma ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah na ka daw jong kane ka jingleh ki trai dukan, khamtam eh ha ka por slap, ha ka por ba ka um ka balang bad kaba la khleh lang bad ki jaboh jaban ka ktah ïa ki nongleit nongwan bad ka buh jingma ruh ïa ki nongthied nongpet bad ki nongdie madan ruh kumjuh. Awa. Ki jingwan jurip jong nga ïa kane ka hani ha Ïewduh ka long mynta kane ka jaboh jaban kaba don ha jrong ka slab. Nga ïohi bun ki jaboh kiba ki trai kim tip ne kumno ne, namar ba ka la i pynsait met khamtam lei. Da ki wan ki nongshong ïew wan ïew, ka jaw da ka um na ka khlieh. Ka jaw ka um jaboh. Ong ha ko Myntri balei ka jaw jaboh. Ki nong wan ïew. Te na ka daw ma nga kum u Myntri ngi shu peit ïa kane ka khuid ka suba ha Ïewduh. Nga kyrpad ïa ki trai dukan kiba don dukan ha Ïewduh kawei pa kawei, kin hap ban shim ha ka jingkitkhlieh noh, ban pynkhuid noh ïa kane ka slab kawei pa kawei ka dukan ha Ïewduh. Namar ba ka ktah ïa ka koit ka khiah khamtam ruh. Mynta lei ka ïew ka sdang ka dei tnat. Ka government ka ïarap ïa ngi da kito ki bha ban siang. Pynitnat khamtam nga kwah ba soh sha jrong ka slab ka long kaba khuid. Kaba itynnad, ma ki dei ki wan ïew ki briew ka long ktah shuh ïa kano kano jingjaw um sha ka khlieh na ka wan ïew. Te na kata ka daw ngi kum u Syiem ka dorbar ngi la buh ïa ka thong ba mynta u bnai kin sdang noh. Haduh ba mih kine ki khubor hi kin pynkhuid noh ki slab. Hadien kata, kino kino ki bym leh ïa kata, ngin hap shim da kaba tyngeh, balei phim leh ïa kine, balei phim pynkhuid ïa kine, ngin sa shim da kaba tyngeh. Shim da ka dorbar, ngin hap shim da kaba tyngeh. Namar ba balei phim pynkhuid ïa kine ka slab, ka long ka sait met ha jrong. Buh por katno? Ha? Buh por katno ban? Buh por ka long beit la da phi sdang mynta ka long hapoh shi bnai, shi bnai tam. Ka i ban khuid ïa baroh la ka jong ka jong te. Ïa la ka jong ka jong ki dei malik. Ka dei dkhar na ki Khasi na ki dkhar la ka jong ka jong ki hap leh. La kim leh kata ngin hap shim action. Ka dorbar, u Syiem ka dorbar. Aru haba wan jurip biang sa shisien. Sa shisien wan jurip biang, ka long kumno, ka long kumno. Wan jurip biang. La kam khuid kata ka long ngin hap shim da ka jingsienjam kaba tyngeh. Kum kita ki sienjam phin. Te ngin hap fine na ka dor na phin. La ka long ngin sa khot sha office, ka buh fine ka office ne kata. Ngin hap khot sha office. Ni te ngin buh mla ngin hap khot sha office. Khot sha office. Ba kata, khot khia. Haduh mynta ki bun ki dkhar ne ki Khasi ne ba dei trai. Hangne te ka la mylai. Hapoh Ïewduh ka la mylai ba dkhar ba Khasi. Kata te ngan batai kata ngam tip shuh phi mane la bun ki dkhar ki Khasi ki la don. Te kata te ngan batai ki dei dkhar ruh bun, Khasi ruh bun. Ïa ruh bun shuh. Ngi ïa haduh kane ñiut la jrong ma. Kim pynkhuid mo naduh ba ki sdang ban shong ïew ban. Kam ka jingkhuid la sdang tang ba teng teng kim shim ki ka khlieh ka ban shim khia te. Ka don kiba pynkhuid, don kiba pynkhuid te mynta te kim shah shuh ngan sa wan jurip biang te kong. Ngan sa wan jurip biang sa shisien. Shi bnai dei ngan jurip biang ka long no, ka long no ka khuid, ka long khuid. Hap ka action sa ka office lei. Nga sngewbha, nga sngewbha, nga sngewbha ngan kyntu ïa ki ba kin sngewbha ban pynkhuid noh kham kloi mynta bnai. Ba ka La wanrah ka jingjaboh, ka jingstieh, peit kumne ka ñiut ka ñiut. Kata dei, peit khia ruh. Ym kwah ba i la ban kwah ban ïaid sha lynti. Nga kyrpad ïa kine ki kontrak kiba trei ïew. Ba nga la kiew sha jrong ïa ki bun ki maw ki siak kiba trei kontrak. Ki leh bym sniew, ki pynlai ki maw, ki pynlai ki siak, sa mih ki phlang, ki jaboh, ki jabai, te mynta. Nga kyrpad ïa kontrak ruh ban pynkhuid. Kane la ma bym khuid kane dei. Ngin da lap ïa ki kontrak kiba leh be-aiñ, ngin custom. Ngin khot ruh. Im ba ka dorbar ruh hap ban khot sha. Im ba ban kren, kaei ba phi leh. Balei phi leh. Peit ka dei ka kamram jong kontrak teng teng i jaboh jabai. Ka mih da ka phlang, ka mih da ka Baroh ki jaboh lang lut bad maw, bad siap, bad bitai, bad jied, bad nam leng bu. Te kontrak kiba trei la ngin lap mynta shakhmat dong. Ngin hap custom da batai.